Ha kawei ka jingjia ba ïoh ka jingpang prie bad shit met syndet hadien ba la bam u tit khlaw, ka la jia ha ka dong Nongkyndang ha ka shnong Saidan ha ka district Ri Bhoi. Ha kaba san ngut shi ïing ba kynthup ïa ka kmie ryngkat bad ki khun ki la kem pang syndet hadien ba ki la bam ja miet u tit khlaw ba suba don bih. Kumba la ïoh jingtip, la ïathuh ba kane ka jingjia ba ïoh ïa ka prie bad khie shit met jong kane ka longïing ka la jia ha ka 2 tarik u Jylliew ha ka por kumba 8 ne 9 baje janmiet, ha kaba kane ka longïing ki dang bam ja miet u tit khlaw ba la kheit na kawei ka khlaw kaba don ha ka thaiñ Umran. Bad ha ka por kumba 10 baje eiei, la sdang ban ïoh ïa kane ka jingpang, bad ka la wan ja kane ka longïing iwei hadien iwei, bad ka la ïoh pang syndet, bad la pynkit noh ïa ki sha ka jaka sumar ha Nongpoh Civil Hospital bad Bethany Hospital. Kine kiba la kem pang na kane ka jingïabam ïa u tit khlaw ki kynthup ïa ka kmie kaba la tip kyrteng kum ka Kong Larita Syiemlieh, u Daniki Syiemlieh, kiba la kham shitom jur ïa kiba la sumar ha Bethany Hospital. Katba ki lai ngut kiwei pat ki dei kiba dang don hapoh ka jingsumar ha ka Nongpoh Civil Hospital. Lah ban kdew ba kum kine ki jingjia ba ïoh pang ki briew tang na ka jingbam u tit khlaw la jia na ka por sha ka por ha ka jylla Meghalaya. Ha kaba dang shen ha ka 1 tarik u Jylliew, ka la don ka jingkhlad jong ki lai ngut ki khynnah na ka jingbam ïa u tit khlaw kaba la jia ha ka shnong Saphai ha ka district West Jaintia Hills. Ka por shiteng 2 baje te bam, la bam ja. Te bam ri pat lele re tu por. Tu sdang chong hynmen shynrang. Tu 8 baje la sdang tlot ka hynmen shynrang. 10 baje ki la ïalam ïa hynmen shynrang shapoh civil shane, lang i mei para. Tu ngar 12 baje re jong, nga sdang wan bri, sdang ïoh, haduh ba step ïoh thiah re. Tu tlot ju thiah ïing. Shaw jong hynmen ar kmie ïing tu, ba si hospital. Kham drip kham khlaiñ. Te ki une u tit ki ïoh. Tu long i mei re wan rah. Wan rah nangno? Wan rah na khlaw. Khlaw wan rah. First time nang bam tar. Okay. Kumta la sngew aram ne? Kamane dang tlot. Tlot ïa.